saya sienpat kum ka jasan kena ngi pedang subha ya barok ki kun kena jong ka balang bat kumjuri ki kun kena na ki wei pat ki balang bat kumjuri ki blak ham he khamsan ki ba pelang kan ka program link ba ka online service jong ka YouTube jong ka jasan kena bat ha kan ka step ngin siapa ngin yo sedang ni program pat barok bangin khabri khmat bangin bo hajing doi pa jingi ba beneng ai ngoi metrai na ai ni kalat bangin yo panishim bentah ni ka online service yang ka jasan khana kur kho metrai ba ya borok kinang shim bentah ba jingi borok ki ba manne lam me kerteng jome dan kat ba metrai jisu bentap ya borok da ka bo jaman sim bukoi tap ni das nam jome dan kat ban program kan long ka ban yarap ngi nang mai wo sait bor bangin nang ban yarap ya kerteng jome ling ba ka ching long khana jungi yarap trai jisu dan kat ba borok ki ba shim bentah lam ni program ba ya pe lang ni program ni kumjo kerteng jome jisu ni doi amen. Dan hari ni setiap nginyo nang polis dang na itan karmujai, buat iban nilam jirwai hari ni setiap ilang Miss Sandariti Pingrop, iban duai idai Miss Dorin Karbuli, ban ai jirwai kerpang hari ni setiap idai Mibashisha Sumer, ban ni setiap nginyo kajingkran berkerpang na Miss Bapinkemen len walang. Tapat saya ingin sedang ni ka jing masdang ni program ni ka step ingin rice jing rice ka ba sunspark ndai puar nak batamai bat sunspark nyo pupra nak berim. Jesus Christ wi janga nak Bible ngate bah ki baret ki long jong u laki tlot u klain u. In wai bro likely ki dokot bat kumjuru nak ka chorus. Dan yo porpan an khaja itan karmujai ban polis dang pada dia kan dapat ya Dorin Karbuli penyelam ngi hakajing tuai. Sam apulai try long nang aplang berjangangan ang kurdu pencayang hagi jakap lang berjunga uyalam yang harur ki umbacai cai pin pai pai jaga mensim janga uyalam yang haka lenti ka hok na benta tengjong u sisya wal ngaya haka tem ka singiu ka jingyap ngan ong siap ting na marmela dong khat banga ting du pacan du jomit ngan janga miseng ya mir hakmat janga hakmat ki nong sun janga misle ka kli janga tak ka upna ka kru janga ka slay tu ini let lang hau boleh syak jing duai
ko khpa jing ba bne ngawan ban ai ngoi me train number ka jing pha ka jing spon ka jomi mila ri mila sumar ba mila don nikat ban ni try tar hadu kan ni ka klemat ka bamenta kubli shibon atrai number ka jing ri ka jing sumar ka jomi ban mila ai ngi try kat kan ni ka singi ka bamenta try ngadwai me kham tam try ban don nikat kum ju ba ka jing sen khna kum hakini ki por ki menta ko pa ka ki por ki ba e ba ki bijin jar kin try ngangi scam try ba kan ni ka online service kan ai jing mentoi ki khon ki jomi kin try ka balang ka jomi bat kham tam try men don ni kat ka jing ya ndi ka jong ki ka bamalang singi bat to ai try ba kin he kan san kin try ka jing pinya ka start ka jomi bat kin long kin try ki atiar ki jomi onda ki la he la san tu don ni kat kham tam try ba ki nong pinya jong ka jing sen khna ru bara ka we bat ka balang hi kham tam top mi try de ka snam ka ba khodor ka jomi don ni kat kham tam try bar ka ri ba ka jaj ben rio kham tam bar ka we don ni kat kham tam try ya ki nong pinya jong ka ri ba ka jaj ben rio ai ba mi try ba ka jing anti ki jong ki ka pa ka long ka jing alam ka jong mi ha ka jing khoi ba ka jing ba ha kin try khna ba ki khon ki jong mi kin yo ma chakri la luat ya ka ya mi try ba kin la ban ra ka lama ka jong mi kham si jrong ba kham si jrong don ni kat kham tam try ban kitu ki badan ha pedeng ka jing pang ka jing stam to ai boy ki try bikin lang la ban yo I kemet ka poi ka khe ala ka sni bar kum jo try ki tu ki ba ai no ka kti ka mon ka kti ka diang ka jong ki try ha ko ba kum ki por ki ba menta kin try ai try ka jing start kem champang ki bikin lang la try ban bin mi ka ki dawai ki pa pher kin try ban la kin try ban palai ka ri ba ka jai ban rio na ka ding ka jing shat te cha khum kin pa ka ni ka jing pang ka ba menta kin try so kin pa ya ka jing kar ka jonga ma kin pa na bangam nang ma pan kat kum man ka jong mi nangi don kat mi kham tam try ba nang ai hangi kin pa ka jing start kem champang hangi iwei kum ju try ban ngadeng ma pan khamar ka jong mi ba sngo kin pa is e ya jing pa ka jong ka bri ka patulan ngadeng mu pan khamar ka jong mi bron Jesus Christ nang pen imru alak ta shikar ta pam shukru amen ngi penken mau ya borok kitu ki ba ai syaka jaseng kena kila ban penpai ki anulap jengki syaka balang bakani porpat sangnya program nginyo ka jirwai kerpang nai meba sisa sumer bakadin kanipat nginyo ka jingkran nai mes bapin kemenden walang Sha uji sungai ai pai
minta keburung belai aman. Tengah nyelet lang show bleh ka jeng duai. Kuk pa jeng bab neng sa isim pat a tribe ing wendam saja bekhu jume kan ka por ban ai ngu yame kan ko pa na mar ki jeng don kat ki jong me bat ngi hadu kan ka klep mat kan ko pa bi ba kham tam me la sha ingi kan ko trai kum ki khun ki jong me ban kiyo sha ka yeng ka ba kan tang ka jong me kan ko pa kan ka por ban penlong lang kan ka jen sang lang kum ka jen sang khana kan ko trai wan ban bu ti kan trai kan ka por kan trai bi ban kan tang ma me kan ko pa bat tu yarap kan try ba ke ka ban bet ha kan ka por kan try kan yo jaka ha ki donut ki jongi ba kan hikai yangi bat banyalam yangi ka jing im ka jongi ka baman lang kasngi shimti a try ki por banang sa baro ha ka kerteng jisu ngduai amen ha ka baning kong nga aingu ya ublei ubla penla yanga ban yeng ha kani ka jaka bat ru bala penla ya ka jinseng khana ban pelong ya kani ka online service program nga ai khublei ya i chairman nga ai khublei ru ya ka program committee jong ka jinseng khana ka bala ibit yanga ban shim ya kani ka binta nga ai khublei ru ya baro kinong shim binta ha kani ka sngi bat ya baro ki khun hab ki bala khamsan ru ki ba pet ya kani ka program ha ka kerteng ka bathiang ba ka badon bortam ka jong Jesus Christ. Ti shwa ha kani ka step nga kwa ban wish good morning ya pi baro. Ti nga kwa ban wish good morning nga nget ba baro ki ba pet kin ya wish lang good morning ya nga. Ta shwa bangan poi sya ka jingkren ka jonga nga kwa ban keli manu na pedeng jong pi ki banang bandro to nganget ki don le si na pedeng jong pi ki banang bandro manu pat banang bandruai dei nganget ba don na pedeng jong pi ru ki banang bandruai ti nganda keli ki don ki banang bantem kum kitu itu ibaba mentan dei balatem kitu ki barwai dei mentan ki kongkong dei ki balai rwai mentan but ki dan ru na pedeng jong pi ki banang ban le sports dei ngate ban ong ban le sport tengah tiang khamtam ka basketball tang la tiet ya ka bol ngala kheng khilia kini ki simprakti to ti dan ru na pedeng jong pi ki banang ban shat ladang akeli manu na pedeng jong pi ki banang ban shat khamtam dei mentah kas kini ki por lockdown baro dei ngila ya nang lut ban ya shet mo ngi experiment ne em bat ki jingbam na mala shushong ba hieng mo mentah le bala yo ban mo ban pendon kam ya ki YouTube ngi pet kumnu ban shet ti kitu bam nang ban shet ru kila nang ban shet ti ki ka bang ka kwa ban ong nang ni ba ngi dan dei la ijong ijing nang ke bang ngi nang ban le mo ti ki don la ijong ki sap ki ba ngi nang ban le kumta blei la bu benta yang iwei pa iwei te ka benta ka ba ngakwa ban shim ha ka ni ka step kalong na ka gospel umathayos kalenong ka ba arpusan kalenong ka dekot ka ba khat saw hadu laipau ya ka ni nganget ba baro mo pi ya don hayeng pi la ban shim ya ka kot ba jong pi bat pet lang nang tu ka gospel ka jong mathayos ka lenong ka ba arpusan ka dekot ka ba khat saw hadu laipau ka tu ka benta ka dei shaphang ka parshi jong ki talent mo ke ikani ka kentien parshi kani ka kentien parshi ka dei ka ka ba u jisu u jus ngau tenat bha ban pendan kam ha ka ba u let ban hikai ya ki sinran ki jong u bat ya ki babun ki pat ba ki babut ya u pendan kam da kini ki parshi ban batai ban pins ngau thu ya ke ka ba u kwa ban batai ya ki sinran ki jong u bat ke pat kani ka kentien talent kani ka kentien talent ka thau ya ki coins dei long kumba menta hakini ki por kini ki ka kari ka jongi dei ngi pendon kam de kitu ki pisa kutia mo ngi ong ki coins dei ngi don ki 1 rupee coins ki
2 rupee coins. Te hakatuka por, hakatuka jaka, ki pindan kam dakini ki talent. Ma. Te laong ba kawai ka talent, kaya marengkat dor, but lai pau kilo kaksian ne karupa. Ma hakatuka por. Te ujisu ula shim ya kani ka parshi jong ki talent, but ula batai ha ki sinran, but ki nongbut ki jong ula ong. Ula ya tu, bah kawai ka singi, la don wei ubriu. Te haka gospel locus la ong ba uni ubriu ula long u kenjas iem. Tingis ngau tu, ba u kenjas iem te kamut uba riu spa ba mo ba he ka spa, bat ru uba bun kam, uba hap let nyakawai ka jaka, syakawai ka jaka. Bat ngin ngau tu ru ba kum us iem, udan ru bun ki syakri ki jong u. Dia kawai ka singi ula dei ban let ya ka kam ka jong u sha jengai. Pat pila ban muddur mo ha ki tu ki por bam don dei ko mentangi dakwa let sha jengai ni le kum nu ni la ban book tickets dei ni shong de ki flights ni let sha do sha Delhi ru ni la poi tang de ki kenta what sha abroad ru ni la ban poi tang de ki kenta dei henry ha ka tu ka por pan namar ba ki pendan kam da ki ut mo ka way na ki merat baki pendon kam hang tu ka por ban travel ka dai da ki ut te kum ta phila ban sngo thu ba ki ut te ki shimpor na ma ki hab ya suki badala miet kin hab ban camp kin hab ban shong that bad beteng biang ya ka jinglet ka jong ki kum la shai te kum ta kan shimpor ba kala ban shimru da ki snem mo kata ka jinglet tingin sngo thu ba unie usiem udhap ban let jinglet sha jengai ba shimpor ba te uperkhat kan mo te kan ka spa te ngal hab ban bu benta ngan hab ban pia ya ka duties dei ya kita ki shakri ki jong u kumba shuken mo i mei jong pi i hab ban let yo ni hab ban let tre le kum no shwa ba in let i duties ne am ya pi shwa i le am no yong hap pi hap pet kini kitiar mtakasi pi dei ban pen bet ti ong baba ma pi pat pen hap ban lem nu ban hap ban pet yakini ki jan ban pen bet kum ta mo ibu la ki jong ki duties dei but ni so thu ba shwa ba in poi imengi dei ban pendam ne em kita ki duties balabu ti kum ta uni ukenrat usiem mo ula khot kita ki shakri ki jong ko shakri wan te kilawan balai ko kenrat mo balai kenrat yang pechni nga hap let shaka jaka ka bachangai ba tiang ka kwa ban ai happy yakini ki spa de fi puli hang tu ka dukhot ong ula aya ki talent ha kita ki shakri ki jong u but ula aya ki talent kat kum ka but ka jongki hap ka bamut iu ban ong kat kum ka but ka jongki ka bamut ka abilities ka jongki dei kajing nang ka jongki ban trekam nama bu ude kenrat u jongki ulayo i ini inang ban le kumta itu iwe shakri inang ban le kumta ki kam te ula ai kat kum kajing nang ka jongki kat kum ka but ka jongki te kita ki shakri kila le amno kilong to kenrat kilet kila pha wat num khuslai mo ngila don mangi kini ngin sapet bha mangi te ha uwe ushakri ula ai santeliki talent kat kum ka jingnang ka jong u ha u shakri uba arpat ula ai arteliki talent but ha uta uwe shakri pa ubalai ula ai ka we ka talent kumta kat kum ka but ka jongki ka jingla ka jongki dei to te uta u iem klem da khuslai ula shanya ha kita ki shakri ki jong u ula let la ka jongka jinglet te kita ki shakri kiri phila ban modor mo kilong ani ukan rat te ula IT hangi yakini ki talent tingi dei ban le ba ke nyaki ngi dei ban minat uta ushakri uban ningkong bat uba ar kila let kila shimi kita ki talent kila khayi yaki kila minat kila trei shitom pat kila penman ya kita ki talent uta ushakri uboyo santeli ki talent ula trei shitom ula minat ula penyo nong pat sa santeli pat ki talent
kum tangi la ban sngau tu 5 plus 5 la long kat no shipau tili kitalen kum jo uta u shakri u ba aru ula minat ya kita ki artili kitalen dei uyo ula minat ula treshitam mo ula kai kita ula penyo nong la yo interest mo ula yo pat profit sa artili pat kitalen kum tangi la ban sngau tu 2 plus 2 la long kat no 4 sau tili kitalen ulai la ban treshitam kata uta usyakri pat ubalai pila ken mau udan kat nutili uyo kat nutili kitalen kawai dei ti ongkom no ani uperkat haladi ni ngatip ba utu kenrat jonga ulong ukenrat uba la tho hang tu ha bible hang tu ka dekat ulong ukenrat uba kamu uba strict ba ni ula perkat ngasep tiang yo kan ni ka wei banga dan ru kan lut no tu la perkat hang tau ngan le kum no ngan cuti bat ngan tep no ya kan ni katalen ngan le na mario nga kum do nong ban dei to ula stena ong ka tate u sakri yang haru un saya ro namar bangale ka baba ti dalaya kita kisngi kisnem uta ukenrat ula dei ban one pai dala one pai ula song thai kum ta la ja thai la khot ki ki sakri ki jong u ma ku sakri wan bangin ya ken ula ong bangin ya ken ti ula khot la wan tau sakri baningkong bat ba aru kumta kila ya thu ku kenrat pila ai hanga santeli kitalen bat ngala khayi yaki ngala minat ngala tristam bat ngala yo nong pat sa santeli kitalen uta ukenrat ula kemen ula sngau ba ula well done day well done me usakri ubabha melam minat haki bakhendiat bat ula nang reward ula yaro ula nang kerkhu pat ya uta usakri ula dak kemen sisa uta ukenrat kumju ya uta usakri uba ar dei uba la yo artli kitalen hendoi ula penyo nong pat sa artli kitalen kumju ula ya thu uta ukenrat ru ula kemen well done mo pila sakri pila minat ha kabakhendiat kumta ya uta sakri uba aru ula yaro ula nang kerkhu susu nganang ai susu ya pi nganang kerkhu susu ya pi kumta ula kemen di wan sa uta usakri uba lai uba yo kawai katalen ula le dakata jing perkat mo ba u kenrat jong uru un yaro ya u bat ula ong pitip kenrat ngasep tiang tie ba ngatip ba pilong u kenrat uba ngala le kum no ngala le tep ya katu katalen pet ula wan ra pet kenrat ngala wan ra biang ya pi kan ni katalen ka ba pi ai hanga Henry kenrat ula le kumno ya utau sakri ula bitar ula ong me usakri uba alia hang tu ka dekat la tho ka bomut uba jaitu uba jai pade ula dom ula khni no ya ka tu ka talen na utu usakri ula be bat ya ka tu ka talen ula ai no ha utu ubadan shipau tli ki talen pi hab ba ye ke ka jing hikai ka bangi la ban yo na ka ni ka parshi jong ki talen ka jing hikai ka baningkong ka long bangi dei ban long ki ba kongu bat ki ba minat kum kitu arngut ki sakri ki bar yo san bat artli ki talen utu ukenrat ula yo i bakat kum ka jingla jong ki ula ai haki ya kita ki talen ti kila minat kila treshitam pat utu kenrat ula nang kerku henry mangiru ni dei ban nang ban kongu bat ban minat ni dan la ijong isap ijongi ba ublei ula ai hangi ni dei ban pendan kam hok yaki na ka benta ka buram ublei ni dei ban minat yaki bat ni dei ban treshitam kenang ba ublei unda wan unda un pet yangi bat un yo i un ong well done ladangi la minat bat ngila ai ka ba bha bat un kerku yangi kajing hikai ka ba ar ka bangila banyo na kani ka parshi kitalen ka long ba ublei jus ngau bha ya ka jing jai tu kumbala tho ha ka proverb ka lenong ka bahan riu ka dekat ka bahan riu haduk hadwei
puli kendiat na itu ibenta ke ongkum ni kilet sha udkiu me ubajai pede tu perta yaki lenti jong u bat tu long start hang tu ka pen i bangi dei man pet yaki dikyu ngi i bah mentak ham tam mo ki dikyu ki pariat sharum shaneng namar balai baki trei shitam ki sngut hu bahaka ni ka por ki la ban yo ki bam ki jongki bat ki kin show ya kita ki bam ki jongki khnang habak haddu ki la ban shongsuk ma namar baki la pen shitam ya ladi shu ko ong slam kat nu men yo thia ko jai pede kumta ka jingduk jong mi kan wan kum unong tu kum balong utu sakri ubalai ubayo kawai katalan ru klem le yaka penban ula tep yaka bat la shakni no te pi habrit ni dei ban ken mau bangi dei ban long ki ba minat ba trei shitam kumba ong ha ka shiti ka ba ar sha utimoti ka le nong ka ba ar ka de khat ka ba khatsan ba ka shiti ka ba ningkong ka shaki nong korent ka le nong ka ba shipho ba ka de khat ka ba life way ka ong ayu hang tu ni dei ban le ya ka ba bha na ka benta ka buram ublai teken mau ko heb ba yet bangim dei balong ki ba chai tu henre ni dei ban minat ni dei ban trei shitam haki ki ba ublai ula bo hangi bangin le bat kumta ublai un sakerku yangi na ka benta ka buram ublai amen ngi ai kublai ya borok ki ba shimenta hakani ka step lingba ni online service jong ka jaseng khna ngi ai kublai ya borok nadu inong lam jingruai i mes sandari tik pingrop i organize i mes nancy b pariat ba polis dang i ethan kharmujai nong dwai i durin kharbuli i ba ai jerwai kerpang i me ba shisha sumer bat ki parlok bat kumjur hi i nong kran i mes ba pen kemenlen walang bat kumjur hi ngi ai kublai ya ki ni nong ring ya video ki bala yarap ingi na kawai tayo shawai tayo ban yo ban ai kinik program jong ka jaseng khna shafi barok ki baya pet lang kinik program namba ngi barok ngin yo mat lam ya ka jingkerku jong blai pan ka por pan shabingin wai ngin wai na ka jing wai ka ba handrios pa san na ka ba thamai bat san spark nai pho na ka barim ngin wai bro sautli ki dokot bat kumjuru ka kores jisu usmobha ki khenna dab da jing isnai ulong halaka sngiru usumar ha khet kabaneng la usong Ba udang it ba ula
ki kena na te ba uns ngap utrai ale ale wan shu jisu yungen ya ro klam da wai nga nga te pa ba udang in ba ulap diang ru ya nga udang in ya ungan ya ro ula sha aga ding pna Pajingi bah peneng hi aingo metrai la ain kalat bengin yo ban sakrilam yang kerteng jome lingba jaseng kena bat kumjur trai ya baro ki bai sementalam ya kan lingba ni program kurku metrai to ai ba ka jingit ba jong blai pa ka jing ai jong Jesus Christ bat ka jing pisat bo jong sim bakut ba kini laingut hawai blai kin syong sa bat baro ki jaseng kena bat ki para bangai keleng setelah kepertai na du mentas du pam jukut amen.